ngelam ka Kongres nadu Dr. Celestine Lengdok, Presiden Barim ka MPCC, bat uba Charles Manga, Presiden Karibhoi District Congress Committee, kila ai ka jeng khoblai bakar pangya barok kinong ngelam, nong trai chong ka party Congress bat kumcu ru ya ki pai ba na ka party Congress bat kumcu ru ya ki wei pat ki balawan ban sakhi halor ka jengwan yat kejat jong Rahul Gandhi ha ka apo artarik menta ubnai Sibenta jong ka Bharat Jodo Naya Yatra panwan ra ya ka jeng teli khamtam ya ka jeng thombor jong ka BJP bat RSS ya kirit kirya bat ya kirit pai program kabangitip kum ka Bharat Jodo Naya Yatra lane ka jeng ya kejat na ka banta ka jeng teli bat ka hok jong kari ha ka jengwan ka jong Rahul Gandhi ka apo artarik na ka liang jong ka Seng Congress ke jela ke jongi bat kumjuru na Karibhoi District Congress Committee ngidon hak ni kopor ban penpau ka to ni kijing songu ka jing songu ka bandingkong kami kwa ban penpau ni kopor ka le shau blai try kan rat nong bu nong thau da ke jing alam ke jongu ki program baro ki long ki bayat nanti ki penpau ke jing songu ka bakrau e yo blai ka baar nang tangi penpau ke jing songu ka bakrau e na ka banta ki nong trai jong ka party Congress ki bakentop ya ki nong trai jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ka baar nang ta ngi penpau ke jing ai khublei ba ke jing songu ka bakrau e ya baro ki nong trai jong ki District Congress Committee ki badan hapok ke MPCC ngi penpau ke jing songu ka bakrau e na ka banta ki Block Congress Committee ki balai Treshitom bat ngi penpau ru ke jing songu ka bakrau na ka banta ki State Mahila Congress ki District ke Shillong City Congress bat ki Block Congress bat ngimla ru klam da penpau ke jing songu ke bakrau e na ka banta ki Youth Congress na ka state level na ka district bat na ki assembly ki badan khamtam e ki badan hapo Karibhoi District ki balai Treshitom mat ban mesem ban pelong ya knik program ka bejam ngimla ru klam da ai ku blai kerpang ye ki Sevadal kumjuru ya ki NSUI nang ta ka babut nang ta ngimla klam da penpau ke jing songu ke bakrau na kaliang ke jongi ya ka dor bar snong paham sem ya orang bat snong ya ke executive committee jong ka snong bat ya ka snong hi bro ko ki balaya mi renti bat ki balaya mi pat ba hakati ke sngi ki bala ayengi ke mandan bengit penon kam likely ke sngi hadu nadu ke basdang hadu ke bekot bat kumjuru ki kwai ki kam ki bana kaliang ke snong ki lai rap yangi i ai kublai ngi so day ban ong kublai shibun e ya ka dor bat snong paham sem ya orang bat snong bat ya ke executive committee hi bar ko hang ne ngi don ru ban ai kublai kerpang ya ki nong yelam haki hima ki raj bat ki dor bat snong na kaliang jongi ngil ai ke jengkerpat sabaro ki rang bat snong ban kaliang ke jong kiru kilapan pau ke jeng trelang kilapan i ke jeng trelang ke jong ki jingi sodai ban ong kublai shibun e na ka menta jong ki kumjuru ya ki seng trai mon sobha ki badan hapo ka dong Ribhoi ke jongi bat ki wei ru ki badan haki wei ki district hapo ke jela ke bi ke jongi ka bobot nang ta ka mangi kwa ban ai ke jing kublai ke bakarpang kalong na ka menta ki supervisors bat ki volunteers ke jongi ki volunteers napo ka Ribhoi district ke jongi ki bla Treshitom arsengi laisengi lenta bla pelot ya ke por ke jong ki bla IT met bat mesim ki bla pelot ye gejing don gejing M gejong ki bat ngi i shisha ye gejing Treshitom gejong ki lem da day gejing trelang bat gejing Treshitom gejong ki supervisors bat ki volunteers jongi ngimla ban pelong ye kini program ke bejab namar kata ngi penpau gejing songu ke bakrau ya gejing Treshitom gejong ki ngi penpau ru gejing ai kublai kini ke por na ke benda i pastor ke pi mashring hakaba ngi lakhot sombahai i ban bu ke jing doai ke bakarpang hakti ke sengi ban sedang ye ke program ila pelai ke por ke jong i tenak liang jong ke party Congress ni sodai ban ai ke blai kerpang i berengkat bagi jing ke kurdo ye i bat kumjuru ya ke tim ke jong i ke balai penbet na ke banta ban wan hakti ke sengi ni mla klam da ban pau ke jing ai ke blai ya borok kinong kershan jong ke Seng Congress ki balai wan ki balai mi renti khamtam e ikwa ban stress ang ni ban pau ke jing ai khublai ke bakarpang iki nong song snong jong ka them Ribhoi ke jongi namar ngimla hi ban len ba maximum hi ki bawan hak tu sngi ki dei hi ki nong song snong na po ka dong Ribhoi bat tangga ta rei ngimla ru pat klam da ai khublai kerpang ki wei pat ki pai ba ki nong kershan jong ka Seng Congress na ki wei ki district ru
belai tu ki belai wan ban penlong ye ke program ke job akti sengi om tang kata dai ngim la ro klem da ai ku belai gerpang ki wai ro ki pai ba ki bang la khot ngi la wer na do ka basdang ngi la ong ba kini ke meeting kam da dai tan e mengi khot ngi wer tang ngi no kersan ko sen kongres i khot ngi wer ya baro bat ngi isisha ya ke jinge snok tilang ke jongki ban wan syakati meeting hari sengi bani ai ku belai gerpang na ke benda jongki ro na ke benda ke jinge snok tilang ke jongki kinong song dukan gi basong aga sor nong po yu i ke mi na surok kina gidukan jongki syarut surok bani ke wekti bani ai ke jing kersan yu i kinong nya kali kamai kila mi sa surok i gi don bon gi kali gi driver auto ki basi di lama ki kali kamai ki basi ki lama kan e kapan isu syaba dan gono jing sngo de ke jingwan ke jong Rahul Gandhi ke wan shisha na ka banta ban ye kejat na ka banta ke jinge terlibat ke hak ki jongi justice ki bangi de ban yo mangi hakari India ngi isisha ba kilai mi bat kilai telingi so ban ai ku blai kerpang na ka banta jongki tele se ki don gino ki banga klat ban ai ku blai idan lang hang ni Dr. Sileng do sapan pau na leng jong iro bat ye kita ki bangi klat ni so de ban ai ku blai kerpang na ka banta jongki ro te ke jing ku blai ka barat ba akhir ke por kalai sha kinong trai jong ka party congress jong ka Riboh district kinong trai office bearers jong ka Riboh district congress committee klam da jer kerteng i ai ku blai baro tin dai mlahi klam da pan pau khniat us katri jong ni i ba MG Kharchan lor i bala ai ngi ke jaka bangin penon kam nadu ka bangi penon kam ki file work bat ya ka office ka jong i baro ko wai ngila yo ban penon kam hakini ki khniat singi ban pelong ye ni program ka job tingi pen pau ke jing ai ku blai i ki nong trai jong ka party jong ka district baro ko wai ki block president jong baro santli ki block congress hapo ka Riboh district ka jong ya baro ki mahila hapo ka district khamtam e kumulong ip ya ki assembly youth congress ki ba pelong ye ni program ka job da ki pa kila ban trish tam man sei ki supervisors bat ki volunteers ban pelong ye ni program ka job ka jin ku blai ka kerpang ro kan ke por ngi ko ban ai ku blai ye ka tim ka jong Rahul Gandhi ki balai wan ringkat bat u shwa ba un poi ban wan ban ai ki instruction ban pen baik ban biang ye ni program ba ka jin ku blai ka ba kerpang ban pau ka jing song ro kan ke por na kam tau nu nong ya lam Rahul Gandhi ubalawan ha kan ke jala ka jong bagi kentien ki jing kolar ki bola klai na ka menta ka jing angnot shisha ka jong ung yo i ukuran ndo ka sem bodan ka jing angnot panora e ka jing kala nam ta ki hak ki jongi ki bangi de ban yo kham tam mangi ki baret pat ki badan hang ni hapo ka jala ka ba i ki jongi te ha ni ka por ngim la ru klem da pan pau ka jing skublai ka kerpang gi parlok MLA jonga Dr. Sileng do iba mai i ulong ko men rang ba jonga iba ai boj ai bon so ban ai kublai kerpang i trai shitom shisha ban pelong i program ka job ban kham tam e yu i hak tu gsi ya ke jing penya jing i ke program tolong ka bayai baik ka bayai nanti so sarang hado ta kata ya ke jing alam ka jong i hak tu gsi bat ki kam ki ba nakal yang ka jong i ajung mot bat lai alam ke jing trelang ka jong i kerpang yu MP bodan borom jong i Ima Vincent H Pala iba kani ke program kalong kumni kumba kalong ke jing job jong ni ke program yu i udai orang ba ubanot ubayang sisa bakwa sisa ban sakri ban pensengau si kipai ba ya ke jing angnot jong ke sen kongres ban sakri ya ke jelabat ya kari India hai barokoi ting ai kublai kerpang i ban ikit bokit yang i ro namar ba nimla ban len mar kumu MP nakaliang jong ke sen kongres ru ma i ban yang ban yakon ye kenika hakani ke kenti ke pemerintah tingi ai jing ke kukur do i ban ikerman skam bau bleun ai hi ke bor benang la ban sakri ban inyo ya ke jing job ban ngi khot ngi werro akani ke por ki pai ba nam ta ban ai ke jing kersan kam da jung i yo ne orang ba Ma Vincent H Pala wadon ke mesim ba kwa ban sakri haringkat ke jing trelang bat uneu nong elam Rahul Gandhi nong elam apa kari ke jong i tetang kata na kaliang ke jonga session pat ku district president jong Riboh district congress committee ai ke jing kublai syabaro ki pai ba nong sosnong apa ke dong Riboh pada ke jelahi baro ko nam ta ke jing jom jong ni ke program ha ketika terik kebangi ada ban pelong ke apa atrik jong leu benai kublai ngi penpauru ya ka office jong deputy commissioner kamadan ha ka jing sisa kala abad ka DC office te ha ka jing kerpat ke jongi kila pelai biang ars ngi na ka menta jongi ban penun kam kiru kila bat ya kamadan nam ta ka Republic Day celebration te henry kila ailat yangi ban penun kam ya kamadan kata ka de ka mensim ke ba kikwa ban ya tre rengkat bat ngi
kum ka seng. Kabaar nang ta ngakwa awan ai kublei ya ka office jong SP, leng bau DSP jong ka traffic. Kila Tracy Tom ban penbaik ya kalik kawan jong ki kali bat kinong ya kejat bat kalik kawan ha katu kesngi kam dadon than ka jing dheng kali ke basya bapalat. Te ngi penpau kum ka parti kongres sapok riboy ka jing sungu ya ka traffic branch kum juru ya ka office jong USP naga banta ka security provision ka bakil ai. Kabalai ngaku awan ai kublei ya ka office jong ka district medical and health officer. Kibala pa ya ka medical team hapo madan pams im kum juru ka medical team ban station hapo bernihat ha ka jaka ka ba Rahul Gandhi usakmit. Nalor kini ngaku aru ban ai kublei ya baro ki perlok na ki press befer mo. National media, state media, bat ki local channel ki jongi hang ni baro ka ba ki pai ba ki yoi ha ki mobile jongki ha ki YouTube channel befer kadai ka jing ya senrop lang ke jong pi kum kinong pathai khubor ban pen i naga banta ki tu ki boklem la ban poi ha ka tu sngi Ramadan hanrei ki yo bat ki yo ban page ya baro ke baja Ramadan leng baki social media. Tengah sungu ba ingi ai sungu sikat dai nam ta jong pi ki badai naka media. Tengah ai kubleru ya kinong song sinong jong ka sinong pams im. Barabor habadon ke program he kalik kawan mak jing thut banrung ban mi kali nam ta kinong song sinong pams im mo. Kakta ba te hanrei da ka jing sungu kila pediang ya kan ka program tengah sungu ban ong ikiru ka tim jong ka sinong pams im kublei syah jarngu nam ta ka jing sya ka jong pi. Te tangkat ta nakali ang jonga ngakermen ba. Kani ka program kan pen mau ya ki pa iba. Bahadel hi dehi ke parti kongres ke perkat nam ta urit pai. Te ka dehi ke duty jonga bat jong pi ban beteng ban pa ima Vincent Pala. Kumu MP ila Tracy Tom kan ka meeting kan ka program ru tengi kermen skamu pai ba usung tu ka connection hapdeng ke jela Meghalaya bat ke Delhi leng ba UMP ujongi.